Da u President thymmai jong ka Mynsiem Raymond President. Man ba nga kren nga shait pyrta mait shaphrang khluh ka ri. Hynrei ha kine ki kti ba mynta ngan pyrta ïa kawei ka kyntien kaba mih na ki thwei ki dohnud jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU. Bad ki sngewlyngngoh bad ngi ïohi ruh ka don ka jingkynthoh, hynrei dei tang kiba sngewthuh ka mut ïa kata ka kyntien. Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ki 28 tylli ki snem kiba nga la rung sha kane ka skulbah jong ka jaitbynriew naduh ka rta ba dang 14 snem. Kam dei ba ka KSU ka wad ïa nga, hynrei nga wad ma nga ïa ka KSU. Bad nga dei u briew ba la ïaid beit nga ban kren naduh ki por mynshuwa. Bad tang ban phah bat ïa ka post president hapoh ine ruh, hapdeng jong ka meeting nga phet ma nga tieng ban bat ka kam. Hynrei nga sngew ban ong ba U Blei Trai Kynrad u long u nongai buit ai bor. Khamtam ïa i mei i pa ki para ba ju pyrsad mynsiem na ka por sha ka por. Bad nga kynmaw ha ka jingïaid lynti ha ka por ba i Bah Daniel i shong thait noh na ka KSU. Ka don ka jingla bad ka jingpisa mynsiem, ym duna ïa ka 3 bnai 4 bnai. Haba ka CEC ka tyrwa ba ki bet ba nga hap ban pyntylun ïa ka shlem treikam jong ka KSU. Ki don ki sngi ki miet ba ngam nang ban thiah. Nga kynmaw 2017 nga shim kti nyngkong na ka juh ka san, na ka juh ka podium jong ka KSU. Ha sngi ban shah skhem baroh shi miet ngam thiah. Nga tieng, nga kyiuh ban pyntylun ïa ka shlem treikam jong ka KSU. Hynrei shuwa ban shah pynsmai ban pynthikna ka sngi ba long ka jied nongkam thymmai, nga kynjoh ktien ïa i mei. Ngi ïathuh ngam mynsiem, mei Bah Daniel i ong phi la pynsngew ne ïa nga sem. Nga pynsngew ïa i mei. Ong ka don kum kata ka jingngat, kata ka lyngkor, ka kyntien ba ong haba don ka jingmut kaba sngew, khlem ka tieng dien sha kadiang bad sha kamon, ka jingshah beiñ sha kynthoh, shim da ka lynti, namar ïa me la kha 9 bnai, ïa la pun 9 bnai bad nga dei shynrang. Ka jingshah la dei ban don lang mynta ka sngi. Hynrei don pdeng ka jingshitom mynta la ban ba 4 snem. Hynrei shu buh tang ka jingduwai ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki dkhot jong ka KSU kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, ba phim dei ban tieng bad phim dei ban sir. 2007 nga kynmaw por ki ban khynra ki pulit hapoh ïing ba ngi sah tang shaphrang ka ïing shongwai. Ka jingthiah nga thiah la pynpra. Bad nga kynmaw tang u don uwei heh pulit dei paradoh parasnam u ong ïa ki para jong nga, pham ïa tip shaei u hynmen jong pha u don, ïuh lehse u leit sha Bangla. Nga shu kwah ban ong kumne, ka KSU bun sien kam ju leit sha khlaw, hynrei ka pynkylla khlaw ïa ka sor Shillong ban im bad ka jaitbynriew. Ha kajuh u snem, ha ka por nga bad Daniel ngi ïari sha kawei jaka ngan batai. La wan kyndang ïa ngi, tang ar ngut ngi don, ngi la shu ïoh phet kumno kumno ngi ïaid na khlaw. Ngi sah shano ruh ngim tip shiteng shynna. Ngi la poi ha kawei ka kper ba don ka sem buh diem ba ngi shu thuh ïa uwei paralok. Ngim don pisa, ngi don tang 100 tyngka te por. Ngi ai ïa u paralok khie leit thied noh da ka duk masin ïa bam ïa shet mynta ka miet. Nda la wanrah wanrah da ma ngi. Kita ki kaei ki jia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Bad nga ong ba ka lynti ïaid jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU ka dei ka jingtynjuh bad dei tang kita kiba phong majuti ki sngewthuh u thar u shiah. Ha kine 9 snem ka jingpyntylun sha ka treikam jong ka KSU, Ki don shibun ki ei ki tynjuh ha ka jingim. Hynrei bun sien hapdeng kata jinglwait lehse swai ka jingmut jingpyrkhat. Bun sien nga kynmaw ba ngi leh ïa kano kaba dei, U Blei u don ryngkat bad U Blei u ïapynshong lynti ïa ngi ha bun bah ki khet. Khublei shibun shi hajar nguh ïa ki para nongïalam ba don ha syndah, ki nongbarim, ki dkhot na ka liang jong u Bri Hynñiewtrep bad khamtam ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem. Ym dei tang kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa kiba sngewthuh kham ma kumno ka jingjynjar bad kumno kata jingeh ïakynduh ba ngi kit ki samla ki kit kine ka lyngkor. Kyrpang na ka bynta ki samla ba shim kti thymmai, nga shu sot na ka jingrwai ba nga thoh namar la ka ri. Lada dei ban ïap, to ai ngin ïap namar ka ri ngin shah. Kynmaw, ka ïing byndi dei ka skulbah jong uwei pa uwei u dkhot jong KSU, namar ban len lade ïa ka pateng ba mynta, khamtam ban ai ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka wait ba KSU ka ai mynta ka sngi. Ngan shu ong ïa phi, lano lano ruh kan ym sarang. Lada dei ïa nga ba ngan mait ïa ki nongshun jaitbynriew, ngam sngewthuh ngan mait tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki samla ki dkhot ba shaphrang jong KSU, wat ju sngap ka jingshah beiñ shah kynthoh. Bun sien nga ju don ki paralok ong ba ha kita comment section ki long ki thoh kumta kumta, nga ong ngi don bok, ngi don te ki ktik ba ngi ïoh pynbeit ïa jingtreikam. Haba don ki nongkynthoh wat ju sngewrem, bad haba don ba ïaroh wat ju sarong, hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long ngin ïaid beit tang kawei ka thong. Kata ka long ban aiti lut met bad mynsiem ha ka jinglong samla ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang bad kyntang ïa wai kum ki nongïalam ba thymmai, long shipara, long shlur, skhem ka nongrim bad wat ym shah thied lano ruh. Nga sngewthuh ha ki khyndai snem wan ka jingtynjuh bapher bapher. Ngin ym put turoi ïa kaei ngi la leh, ngi la shu pyrshang ha jinglah barit ka jong ngi. Hynrei tang kawei ba nga tip ka long ngim pat ïapeiñ mynno mynno ruh ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don ei ban ai ka jaitbynriew, ngi don tang ka jingim bad ka snam ngi don. Kyntang na ka bynta ki dkhot na ka liang jong u Bri u Trep kiba ju pynsngew, sngewblaw sngewthymmang. Kum nga kren to sngi ba long election, nga shongthait ma nga na KSU, hynrei ka KSU kan shongthait na nga lano ruh. Bad ka khyllipmat ba KSU ka shongthait na nga, ka khyllipmat U Blei u sa shim noh ïa nga na ka sla jong pyrthei. Ki nongrim bad kita ki lynti ïa ka KSU, jingshah beiñ shah kynthoh, la khraw ka met ki nongïalam barim bad la don ruh ba phlei ka snam bad duh ka jingim ha kuli u sorkar. Hynrei tang kawei, ka KSU kam ju kieng atiar da ka suloi, hynrei ngi kieng atiar da jingïaishah, ka jinglen lade ban pynskhem ïa ki paia jong ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki shnat treikam bapher bapher. Khamtam ngi sngewkmen ba don ki met rangbah kiba la sdang ïa KSU during por mynshuwa. Ngeit skhem ba kane ka team bad kane ka jinglong shipara kum ka seng nangne shakhmat kan ïarhem na ka por sha ka por. March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun shi hajar nguh, U Blei un pynlang ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun, kine ki ktien bun ki para ri ki sngewthuh bakla. Ki la mih bun ki jingthoh, ki la mih ki article, ki kot khubor. Man la ka sngi phi ïohsngew ka jingkynthoh.